Sa shisien ki lok ki paralok, ngi dap kata ka jingsngewnguh bad kata ka jingainguh ïa U Blei. Namar U Blei u long babha, bad ki kam ki jong u baroh ki long kiba bha. U Blei u ïeit ïa ngi, bad ngi long kumne ko ki lok da kata ka jingïeit ka jong U Blei. U Blei long ba dap da ka jingisynei ïa nga lem ïa phi baroh. Ngi kum ki khun ki jong U Blei, ki khun kiba siewspah ki jong U Blei, ki khun kiba ïeit ki jong U Blei, ki khun kiba theh mynsiem U Blei, to ngin ai ka burom bad ka jingïaroh sha U Blei. U Blei jong ngi long uba dei ban ïoh ka burom bad ka jingïaroh. Baroh ngin ai sha U Blei. Bad nga ai khublei ïa phi ki paralok baroh, uwei pa uwei baroh, ha ka kyrteng kaba thiang, kaba im, kaba don bor ka jong U Trai jong ngi u long U Jisu Khrist. Ha kane ka por ka mynta, nga don kata ka jingthrang bad kata ka jingsliang ban ai ka jingïasyllok ha kane ka por sha phi lyngba na ka ktien ka jong U Trai. To ïa phai lang bad nga ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei, ka bynta kaba nga kwah ban ïasyllok na ka Philippi shi lynnong, dkhot kaba 29. Ki ktien kiba ong kumne: Naba ha phi la ai na ka bynta U Khrist, ym tang ban ngeit ha u, hynrei ban shah shitom ruh na ka bynta ka jong u. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai, ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka long kaba im shisha. Ka ktien ka jong U Blei ka long kaba kordor ïa ngi haduh katta katta. Ka ktien ka jong U Blei ka long kaba don ka bor. Ka ktien ka jong U Trai kaba don ka bor. Ka ktien ka jong U Blei ka long kaba don ka bor, ka lah ban pynkhuid ïa phi, ka lah ban pynkhuid ïa ngi. U Jisu u ong kumno? Mynta keiñ phin long kiba khuid da kine, da ka ktien ka jong u. Da ka ktien ka jong U Blei ba ngin long kiba khuid, ba phin long kiba khuid. Ka ktien jong U Blei kaba don ka bor, ka trei wat haduh ki khleiñ shyieng jong ngi. Kaba don ka bor, kaba don ka bor, bad ka long kaba nep bym ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti, kaba lah ban pynïakhlad ïa nga ïa phi na ka jinglong kaba sniew jong ngi, ka wanrah ïa ngi sha ka jingim kaba U Trai u shem sngewbha, ka jingim kaba bha, kaba don ka bor haduh katta katta. Kane ka ktien jong U Blei, kane ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi baroh uba ïohsngew bad uba shahshkor. Kaba ong hangne, naba ha phi la ai na ka bynta U Khrist. Ka bynta ka jong U Khrist, ka bynta ka jong U Jisu, ka bynta ka jong U Trai uba U Blei. Kane ka bynta ka jong U Khrist la ai ha phi uwei pa uwei baroh uba ngeit ïa U Jisu Khrist, uba pdiang ïa U Jisu. Bad uta u long uba la ïoh ka jingmap na U Jisu Khrist. Phin long ki long ki jong U Jisu Khrist. Bad ïa kane ka bynta ka jong U Khrist la ai ha phi, la ai ha ngi kane ka bynta ka jong U Khrist. Ong hangne kane ka ktien ka jong U Blei. Bad la ai ha phi kiba ngeit, la ai ha ngi kiba ngeit kane ka bynta ka jong u. Ngi, phi, ngi baroh lang kiba ngeit ïa U Jisu Khrist. Kane ka jingngeit ka jong ngi ïa U Jisu, kane ka jingngeit ka jong ngi, lada ngim leh, ong na ong Jakob, ka jingngeit lada kam don ka jingleh ka long kaba ïap. Ka jingngeit jong ngi ïa U Khrist, ka jingngeit ka jong ngi ïa U Blei, lada ngim kohnguh ïa U Khrist, lada ngim kohnguh ïa U Jisu, lada ngim kohnguh ïa une U Trai uba U Blei uba ngi la pdiang, mut kata kaba ngi ngeit ka long ba kam don jingmut ha khmat jong U Blei. Dei te ka daw ong U Trai kumno? U ong, ym u briew ba ong ha nga, A Trai, A Trai, un ïoh leit sha ki hima jong U Blei. Hynrei tang uta keiñ uba leh ïa ka mon U Blei U Kpa ba ha bneng. Tang uta keiñ. Ko ki paralok, ki lok. Ym briew ba ong ha nga A Trai, A Trai un poi sha ki hima jong U Blei. Hynrei tang uta keiñ uba leh ïa ka mon U Blei U Kpa ba ha bneng. Uba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai bad uba leh, U Blei u ong kumno? Ngan tharai u kum u briew ba stad. Sngap. Ngi kiba ngeit, to ngin leh ïa ka mon jong U Blei. Bad to ngin leh ïa ka mon ka jong U Trai. Namar ngi kiba ngeit hi baroh, ba kam long ïa nga, kam dei ïa ngi baroh, tang shu ngeit ka long kaba lah biang. Hynrei ka long kaba dei ïa ngi ban shah shitom na ka bynta ka jong U Khrist. Sngap. Na ka bynta ka jong U Khrist la ai ïa phi. Bad kane ka long ïa phi ïa ngi ba ngin shah shitom na ka bynta U Khrist. Na ka bynta ka jong U Jisu Khrist. U Jisu u ïeit ïa nga, u ïeit ïa phi haduh katta katta. Bad u la shah shitom na ka bynta ka jong nga. U la shah shitom na ka bynta ka jong phi. Bad u ïap halor ka diengphna. Bad u la kit ka jingpalat ki ryngkang ki jong ngi kum ki briew kiba khia haduh katta katta halor ka diengphna na ka bynta ka jong ngi. Na ka bynta ka jong ngi. Namar u la ïeit ïa nga, u la ïeit ïa phi haduh katta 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 ka jingïeit jong U Blei ïa ngi. Ka pynlong ïa U Blei ban aiti ïa lade na ka bynta ka jong ngi. U la kheiñ ïa ngi bad u la ñiew ïa ngi, ki long kita kiba kordor, ko ki paralok, kiba kordor. Kaba haduh katta katta. Namar u ïeit palat ïa ngi. Ngi mynta kiba ngeit ïa U Khrist. Lada ngi long kiba ïeit ïa U Khrist, ngi hap shah shitom na ka bynta U Khrist. Hangne ka ong, hynrei ban shah shitom ruh na ka bynta ka jong u. Ban shah shitom na ka bynta ka jong U Jisu Khrist. Ko ki paralok, ki lok, ba ngi nang ban shah shitom na bynta U Khrist. U Paul u ong, ïa nga kaban im ka long U Khrist, lada ïap lei ka long ka jingmyntoi. Te kine ki ïa, kine ki por ba ngi im, shisha ka por kaba la dei ïa phi ïa ngi kiba ngeit ba ngin shah shitom na ka bynta ka jong U Jisu Khrist. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi baroh lang ha kane ka por. Te i kwah ha kane ka por ngin ïa buh lang, ngin ïa pyndem lang ka jingduwai na bynta jong phi ki paralok baroh kiba ïa shah shkor, kiba sngap ïa kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta. Nga kwah ban buh jingduwai na bynta jong phi. Bad nga duwai, ngin ïa duwai ruh na bynta jong phi baroh ki paralok. Ngam ju klet ban duwai na bynta kine ki mat ba phi la buh, phi la comment. Phi comment ko ki paralok, phi comment bad nga i ba phi comment ba phi don ha la ka jong ka jong ki jingeh jong phi. Bad kine ngam klet ban duwai, nga kynmaw ban duwai na bynta jong phi kine. Bad phi la thoh da ka message ruh, bad kine ruh nga buh jingduwai na bynta jong phi. Baroh ngi i, bad ngam ju klet ban duwai kine. Nga duwai barabor na bynta kine ka jingangnud, kine ka jingthrang jong phi, phi comment. La long kaba lah paralok, nga kyntu ïa phi, ai bad ki kyrteng jong phi ba nga ïoh ban kynmaw barabor ban duwai na bynta jong phi. Te to ha kane ka por ngin ïa buh jingduwai lyngkot. Trai, nga dap ka jingsngewnguh ïa me A Blei. Nga dap ka jingainguh ïa me ko Trai ba ïeit jong nga. Ngi long kumne namar ka jingisynei ka jong me Trai. A Blei, ka ktien jong me ka ong Kynrad ïa ngi. Ka bynta jong me me la ai ha ngi ko Pa. Kynrad ha ngi kiba ngeit ko Jisu. Kam long kam dei ïa ngi tang shu ngeit ko Pa. Ngi dei ban shah shitom na ka bynta ka jong me. Trai, ïarap ïa ngi nang ban im na ka bynta ka jong me. Katba ka dei ka jingim jong ngi dang sah ha kane ka pyrthei. Katba ngi nang ring mynsiem, ngi nang tan mynsiem ha kane ka pyrthei, ngin im na ka bynta ka gospel jong me. Ngin im ko Trai ban trei ko Jisu na bynta ka kam jong ka jingpynim jong me Jisu ba ïeit jong nga. Trai, ïarap Jisu ki paralok, ki lok baroh kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me. Trai, kyrkhu ïa ki. Trai, ïarap baroh lang ïa ngi. Shim Blei kane ka por nga aiti ïa me. Nga duwai nga pan ïa kane ha ka kyrteng me U Jisu ha la karta ruh de. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh na bynta ka burom jong u. Amen.